ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ ke gospel ke ba ngios ngeu menta kadai ke gospel ke bala sim na ke gospel jong Markus kelanong ke bahan riu kalain laipau hadu laipu sau kadai ke gospel ke ba peteng ke ba ngeladap dep pule ha kene kisngi ke beladap ha ke ke gospel jong Markus hi ha ke bau Jisu upha ya ki apostol jeng u ban leit ya lap lani ban yai peteng ya kakam ke bamu u ulasdang bad habau Jisu lapha ya ki apostol jeng u ban leit ya lap ban lek kam isnei bad ban hikai ki la let thik ke ei baro ki ba u Jisu ulaptha bad ubala hikai ki let thik ya ke ei ke bau Jisu ula hikai kila le ya ke ei ke ba kila yo i ke bau Jisu la le ha ke jing im ke jing u ha ba ki le thik ya ke ei ke bau Jisu la hikai ha ba ki le ya ke ei ke ba kila yo i yo ke bau Jisu le kat ke ba ki le kalong ke ba sei so ha ke jing im jung ki kalong ke ba sei so de mata grau ha ke ne ke gospel ba manta ke singi yo i ha ba ki la wan pai so Jisu ki apostol jung Jisu ki wan da ka jing kmen ki wan da ka jing sngo hon namar ba ka ei ke ba ki le la da ki hikai ka jung hikai ka jung ki kalong ka ba sei so ki le kam isnei ka kam le isnei ka jung ki kalong ka ba sei so na ka banta jung ki bat kum juro na ka banta ki to ki breu habaki duai habaki kita ya ki bapang ka ba shitam kito baro ki yo jing khot de mata grau haba ki ya kendu yo Jisu u Jisu u khot ya ki banong wan tang para mapi sha ka jaka bakenja ka jing khot jong Jisu ya ki senran ke jung u ya ki apostol jung u ban let sha ka jaka bakenja kalong na ka banta atli ki point lan atli ki mat puson yo la se ki bau Jisu kwa ya ki senran jung u ban le hadin bagi ladab le ya ka ministry jungki lane ya ka kam ya lap jungki ka badengkong u Jisu ong iki haba ka ministry jungpi haba pilale ban ya lap baro ka ba pile kalong ka ba seso kalong ka ba job kalong ka ba mentoi na ka banta jungpi na ka banta jungki wei dei ma ta dau pidei ban ya ro yo blei pidei ban sngu yo blei pede ban ai kublei yo blei namar baro ka bapile kam dei ka bor jung pi hanrei ka dei ka bor jung blei kane ka dei ka mat pusan ka benengkong ka bau Jisu ong yaki leit ban chong haj ka ba kencha ko han men ko para ha ka jung em ka jung ga jung pi ngile shibon ki kam pad ha bangile ya ki kam don ki ba long ki ba job don ki ba seiso don ki bawan ra jing kemen ki bawan ra jing mantoi yengi bar kum churu ya barok ki togi bangile ladang ile ha ke jing imarwei ladang ile anak banta jing ki wei ladang ile anak banta ko borom jung blei ha bangi de ble yakine ha bangi yo mat sha ki long ki ba job ha to manga ma phi ngilait na am ha kata ka chaka ba kencha ban ya ro yo blei ban pendon borom yo blei ban sngu yo blei na ka banta barok ki ba blei lale ni ha ban snu tho ban ge ban pediang halade ke ke bangale kam dei ka ba ngale dalade marwei kam dei ka ba mangahi ngayo ya kata ka jingnang ka jing start ka jing sempang hanrei ublei wa ai nga baro den mat ka dau ni le an am ya ka ne ka bau Jisu u khot la ne uptha ya ke senran jing u ban le ka gospel man mata ga si ban yoro bas nungu ban pendon burom ban ai kublei ban mane yo blei na ka banta ki ba ula le ha ka jing im junga ki bangale ki long ki job ki basiso ka baarpat habangi la deble ya kano ka kam u Jisu u kwa yangi kumbau tha ya ki apostol banang pe chuchu bangi nang pe chuchu hato ka bangile ngile dakala ka jong ka jings nu ba ngile dakala ka jong ka mon lani ngile ka bau ble kwa yangi banle hato ka bangale ka long ka babana em hato ke bangale kalong ke babaklan em kata ke bau blei kwa yang i ban le ha ktinong weng yong introspection ngide ban pe ngide ban paiden tik patik ya ke bangila le habangi pe ya ke bangila le kalong ke babha kalong ke basniu kalong ke job kalong ke ba pulom
habang ipej kini baro kelum lang habang ipej nginang la susu ban le pha nginang la susu ban le janai nginang la susu ban le kampalat kababha ban ya kabang la dable kata kabau jisu kwa yaki habau ong wan shaka chaka bakanja ban shong duai ban shong ban pej ban khmi yak e kaba phila dable ko han men ko para kanai kadai ke chingkhot jong jisu yang abade phi ngitip ba nado basdang kasngi hado basep kasngi ngile shi bun ba kikam nagbanta yalade nagbanta ka yinga sem jungi nagbanta ka imlang kasalang nagbanta ka balang ngile shibun habang lada ble kilong basiso ngiwan si shan em hakmat jong blai ko han men ko para token ngin sim khia ya ka e ka bau jisu u khot engi menta kasngi lengba kanai ka gospel in khabrip lagi jong kikmat ngin pej ngin khme ngin posan yalade hatong yolong kita ki brew ki badan ke jing sngu yo blai nak benta ke ke babha ke baulale ha ke jing em jungi ke barok ki bau blai ula ai ha ke jing em jungi ngin pej ngin khme ngin posan balada ngilaklet baniro ya u token ko han men ko para ngin sim kakabu man la kasngi man la kapor banyo ro yu banai kuble yu banang mane banang penon brom yu khnang ba nginang la su ban lebha ha ka jing im ka jungi en yu ro ya Jesus Christ jinam la jinam amen